Sang Mas Bakhuid nomor Lait-ïa Lait-ïa. Lait-ïa Lait-ïa. Wan baru Kohimen kopera tongins duai lembaga jinga sai lem janga Clara Bakhuid. Padni duai bakin mauro ya baharo ki seng jangi sister babud ya ka jingi mensiam janga Clara Bakhuid. Iduai ro naga binda ki bapangi bashitam iduai na binda baraka jing dumu shime jangi baka bor jisu nang seiso halo jangi lembaga ne ki yukrish Bakhuid. Ha kerteng upa barukon barumen sim Bakhuid. Kajinga e jango trai jangi Jesus Christ but kajingi jango ble. Lembat kajinga silak jango men sim Bakhuid. Kindan rengkat bat pi barro. Kohimen koperato ngi sangesh por ben kuslai hala kadonur kamen sim. Halar bar ki pop ki ba ngilale. Bun sin ha kajingim jangi ngi klet ya utrai. Pat ngim kin mau ya ka hukum jangu. Pat tendengi kensting ya ka hukum jangu ble. Pat ngios ngo kum no Moses uda betai ki pai di Israel. Ben yaid ya ka lindi jang uble. Kohimen kopera tongin sangesh por ben sosi. Halar bar ki jing talot jangi jing tuna jangi. Ki jimlin basniyo jangi. Bat ki jing kran kana jangi kabam. Shong nongrim halar ka gospel halar ka jingi du Chris. But bau Jisu in Bakhuid yangi. Ko Jisu ngila pensosi yame lembaga jing kwa jangi, lembaga jing le jangi, lembaga tin ka le jangi, map yangi sait kud yangi nga pala how blay badan bor baro bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun e da ki jim parakat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle pala changa da ka jingle pala changa da ka jingle pala bakrao e changa namar katha nga karpadi ka Maria Bakhuid ka be Isa ka ti soti ya ki angel bat ki koi bad ya pi ko himen ko para benduai ne ka binda changa how try ublay changi ublay badan bor baro nisne yangi badan indala map iki pop jangi unyalam yangi shaga jingim bam jikut amen try can rako blaze yangi try can rako blaze yangi Cristo map ko Cristo rap kono penim jangi penim yangi try and rako blaze yangi try
Benrat ko bleis neyangi Kristo ma ko Kristo ra ko nyong penim jangi penim yangi to nginia duwai ngi duwai lemba ke jinga silem janga clara Bakhuid nagabinda baharo ke jing dumu jangi nagabinda baharo ke jing ang nur jangi but ngi duwai ro nagabinda ki ba phangi ba shitam baro ngi duwai nagabinda baharo ki ba thalat bar ngi duwai nagabinda ki sang rinium jong ki sister but ki father baro ki ba bud ya gane ke jing min siem jong clara Bakhuid Koblei me o balabatin isune ya ka clara Bakhuid sha ka jingid ya ka jingduk to ai ba da ka jinga side jangka ngin bud ya u Chris da ka jingduk ha ka men siem but bangin long ki ba bit door ben yo van ban paid ya me mark ma ha ka hima bening da utrai jang yu Jesus Christ kun jame u ba im bad sen sha ringkat bat me ha ka jingalang ka wei jang men siem Bakhuid u blei junom la junom Amen. Kajimpuli na kitab Deuteronomy. Umasa sulakran hakipat ba uong, timanta ko Israel. Ayukan yu try ublay jong pi kwa na pi. Latang banting burom yu try ublay jong pi, banyat hakalinti jong ubaro. Ban iit yu, ban syakri yu try ublay jong pi, daga donut jong pi baro, badaga mensiam jong pi baro. Baban rakia ki hukum berki an jong try, ki bangala hukum ya pi mentaka Sngi, naga bentaga jing baha jong pi hi. Hakmi, ka jong utray ublay jong pi, ka day ka bening, bat ka bening jong ki bening, ka perthei bat baro kat badan haka. Penban utray la iit tap mensiam ya ki pataman jong pi, ba ula jiet ya ki kun ki ksiu, ki bahadin jong ki. Ya piken na lor ki pat bandi baro, kumba ka long mentaka Sngi. Tu ot share na markata ya ka donut jong pi, bat wan long shuk ki bamutulap. Na ba utray ublay jong pi ulong ublay jong ki blay, bat utray jong ki try. Uba kraw bat badan bor, ublay uba iterim, ubom ju sha shiliang, ubom ju bamsap. Ule hok yaw kun swet, bat ya kiriw kantay, bat uiit yaw mender, uda ay yaw kabam kasa bat kakup kasem. Tule sbun na markata yaw mender, na ba piru pilong ki mender hari Egypt. Piday banting burom yaw try ublay jong pi, piday ban syakri yu, baban suno hau, badaka kerteng jong u pinsmai, ulong ka jingero jong pi. Uday ublay jong pi, bobale na kabanta jong pi, kat kini ki ki bakraw, bat ki ba iterim, ki ba ki kmat jong pi hi ki layo i. Ki kipataman jong pi, ki la Lait-ïa sa Egypt, tang niyo pongwit ki briw, Henry mentau try ublay jong pi, ula penlong i pi, upat belin ubakat ki klur jong kabening, kaktiin jong try. Samcis Pak Sokunyo nomor Raspa Nurkufra. Raspa Nurkufra. Open culture dog jongka. Hallelujah. Uker kuki kun jongka. Hallelujah. I jing su kapang jongka. Hallelujah. I jing bang du kêu baba. Hallelujah. Yerutai, Patro Jerusalem, Yerutai Parusion, Yerutai,
Utrayundon rengka bat pim. Kajing puli na ka gospel Bakhuid kat kumu Matthews. Kadbage senran kidang yakindu lang ha Galilia Jesu la on haki. Ya ukunu brio en saitino hakikti jongi brio but kin peniap yawu. Henry haka Sngi kabalai en sa penmi pat yawu. Tege senran kila snusi hadu kata. Habau Jesu but ke senran jongu kila poisha kaparnom. Kinonglum ya ka kajana shiteng shekel. Kila wan shawu Petrus but kila ong. Hatu nongi kai jombi ujus siu ya kajana. Ula jebab hooi. Yenda u Petrus ula rung hapoying. Jesu ula kran shua ha u ong. Piperkat komno Simon. Nangno kis kanega parte kishim ya kajana ne baingu siem. Naki kun la jong ne naki nongwei. Barenda ula ong naki nongwei. Ujis ula ong ha u. Habakumda ki kun ki light ben siu. Lajar kata. Banom pentut yaki ki late shagaduriao. But penno yawu kwai. But to kenjut yaka dokka kaba ngat Nyngkong. But haba pit yaka shindur jonga pinlap yaka shekel. Shim yakata, but late I haki nonglum hajana, nagabinda janga, but jumpy. Ka gospel jong utrai. Kohimen ko parabid hautrai Jesus Christ, mindagasngi kabalang kakin mauburom yaka Clara Bakhuid. Kabalaka hau kadweis pa kindai polai but la klad kad arspa san polai kala imtak Henry po snem karita Henry kalanga nong seng jonka kawega seng rinium kabala imbaduk bad kim shimdon kano kapisa katengga bad kilalang nong krong kila imda ka ba krong Henry ki pa Bakhuid kila pinbeit kindiat iaka rukam imjongki hakaba ong kilaban pidiangru ia kaspa kilaban shna ia kiing la jom kumda terter Henry nadu bastang habaka Clara Bakhuid kalastang kimdon eye hakakti jongki kishania haka jingai ne jingarap jongi brio but ngitip ru kumbatip ka Clara Bakhuid kalong ka samla jongu Francis Assisi Bakhuid. But nadu ka for Francis Assisi Bakhuid layamat kerpang ia ka jingid Jesu badula bud ya Jesu Clara ru kala bud ya ka ju kalindi jongu Francis Assisi Bakhuid but kala im ya ka jingim renium nadu kata ka por ko himen ko para ngi habenang kongu ya ka sur jongu blai ngi habenang ya ka lindi jongu blai ngi de banaiti tilli tillan ya ka jingim jongi ha ka jimpeniai jongu blai ha ka jingim jongi ngide ban e shirhem ya Jesu ha ka jingim jongi kum gi record mintagasngi ha ka gospel ngiosno ya ka jingong jongu Jesu badu kuno brio de ban shashitam but de lemba ka jing shashitam ublai upindon buram yangi Jesu batashai kadar yaki apostol but kadon ga jingmud kadon ga bor kadon ga jinga e lemba ga jing shashitam ha ga jingim jongi vei pai vei ngidon laka jangi jang ki jing shashitam but ngi ai lemba ga jing shitam but don't give up pediang da ka jing hun mensiam don't give up kernakli don't give up kentai Henry Jesu kot uweringi ngide ben bud ya kanuksa jongu ha ka jingim but kawan ro ga jingerlim in da kasngi lemba ki nongkrang kajana ha Jesu hato unongikai unai iyaka kajana hangne kalong kajana temple bad ni yoyi bakini ki nongkrang kajana kila wan kili hau Petrus kabomot pila ban yo ye ki brio baharo kila burom yo Petrus kumu nongyalam jangi kadar ngot ubalong u spokesperson uba kran naga bendau Jesu naga da kada kila wan kili hau Petrus
hato kin ra jambi unangi kai jambi un siu ya ka kajana badula ong hoid hangne kajana don arukom ban siu kajana don arukom kawe kajing siu kajana nagabinda kari kawe kalong kajing siu ya ka temple nagabinda ka jimpin biang bat kajing don kam jangka imane kumba ngi ai jingan show balang bat kau kam kumda ter ban kershan ya ka balang bat hangne haba kinongran kajana ke kirli ya kata ka shiteng shekel pitsiune yam u Petrus ula ong hoi nangda ula leit ong ya u Jisu halor kaneka pang halor kaneka jinkirli badu Jisu bu ika jinkirli hakamajongu to mano bansiu ya ka kajana hato ki kun siem kisiu ka kajana ne ki nongwe kisiu ya ka kajana shaus em badu Petrus ula jawab kumno hoit kinongwe kisiu ia ka kajana ki kun kim don kam ban siu ia ka kajana kabamot u Jisu ong ya ki apostol dan ka jing shisha pimdon kam ban siu ia ka kajana nagabinda ka temple namar shisin bangilong ki kun oble ngimdon kam ban siu kinongwe ki bampat long ya ki kun jong oble ki de ban siu ia ka kajana kane kalong ka jimot ka ba u Jisu labu hakamat ki apostol namar pi baro pelongi kun henre bannum pinsausi yano Jisua ki leit kwai doka pinsalap iya ka shiteng shekel haka shindur jonga doka sa leit ai yakata ka shekel nagabinda ka daka shin jonga jingsiu kajana hangne ngilaban puson bun ki baro halor kaneka jingsiu kajana kadba haka poro Jisu bat ki apostol kidon jait ki shekel kawai kabadon ka dur jongu kaiser us em kawai pat badon ka dur jong uble haki ban siu ya ka shiteng shekel nakabinda ka temple bunsin habaki briu ki jiu ki vansha ka temple bunsin hagakti jongi don ka ya ka pisa ne ya ka shekel kabadon ka dur jongus em te ya kabadon haka dur jongus em omlong shu ban siu haka temple te nagata ka daw haka temple don ki briu ki ba ya pain pisa ki nong ya pain pisa knamba ki ju haba ki wan ban mane ya utrai kinyo ya ka shekel kabadon ka dur jong oble bakin lay tarwa haka temple but habau Jisu layo ya kinigin nong ya pain pisa ulale kumno ula dom ula bitar ula pinkalon ya ki meat jong ki ba ya pain pisa kabamot u Jisu ki kai ki bruyo banrung ha ke temple pimdon kam ya kane ka dur jong ki sem jong ka parte ne pimdon kam ya ka pizza henre ya ke jingterwa hangne kalong ka dur jong oble na ka ta ka da phide ban ken mauro ya ka ki jingi kai naka kitab Genesis ublay wala tao yangi ha ka dur ka dar jong kabamut omde mangi ngidon kamban ra ya ka pisa sha ka temple henre ngide ben ra ya ka dur ka dar jong ublay bat ka jingterwa ha ka temple kalong ka jingai tilut yalade ha ublay ka jingkinia babhatam kalong ka jingai tilut yalade ka jimmane babhatam kalong jingai tilut ya ka jingim jongi namar ngidon khangi ya ka dur jongo palai kane ka dege jimmot habau Jisu la pinkalon ya ki mij jong ki ba ya pain pisa ka tengka namar u Jisu ukwa ban hikai ya baro ki kon jongo palai but ngide ban mane ya obale ha ka men siam jongi ngide ban mane ya obale da ka donur jongi ngimde man mane na ka bor jongene ka parte khabar bun sin ngi bakala ha ka ne ka jimane lese ngi perkat ladanga pendep ya ki kameram ngi perkat ngi ladep mane ya obale lese ladangi terwa ya ka badawa na ka balang kala kut ya ka jimane jongi henre kae ka bau Jisu dawa nangi kalong ka jingmane bashisha ka jingkinia bashisha kalong jingai tilud pura yalade namarngi don ka dur ka dar jongo bale lem kumda ka jimmane jongi kanum seiso habangi karen halor kanege jingdarwa ngilatip habangi don jingya senghe shanoru
ngila ban yoi ki bruyu ki balung ya kapisa kinum tur shu shaka jaka ba shong ya kirinium kitip kinum ahye ne kitipru kilong ke bala IT lupa hawjisu ne omdon mano balait korong na ki father nama habadon ke jingya sang hengi tip ya ka area ne jaka bashong ki sister ki rinium ki brother omdon mano balait ban lum pisa lung jing tarwana ki namar kumba ong jisu ya ki kun jong oble kim don kam da ka jing shisha ban IT ya ka khajana namar ka jingim jongi shimed kalong ka jing IT padu jisu pinbet hangi ya ke rukam bangide ban mane ya jisu ya ke rukam bangide ban id ya jisu ya ke rukam bangide ban kershan ya ke nam ka burom jong oble hendrang itip bale ngiterwa jing terwa kalong ban kershan ya ka jingdon kam jong ka balang ka jingdon kam jong ki yemene ka jingdon kam jong ki shakri jong oble kane ka de jimmud ha ka ba ngiterwa ka jingterwa na ka benda oble namar ngitip kadon kambun ke baro ban pindep ne pinbiam lempa kane ka jingai ti jongi henre jisu u ongru harta thaju ka por ngide ben yaid lempa ka jingit bat ka jingai ti pura kane kalong ka jing terwa ka ba kongsan bat ka jing kinia ka ba kongsan bat ka jing mane ka ba kongsan ha ka jingim naga ta ka daw habangi rake ya ka sngi borom janga clara Bakhuid ka bala jet ban im ya ka jingim batu ka hikai yangi kumno ngide ban im da ka ba shania tille tilan ya jisu ha ka jingim jongi ngiduai na ka pinda ka ne ka jinga e ha ka ne ki yukirish Bakhuid ba mangi baharo ngin sautu shai kadar kai ka jing dawa janga beneng nangi baro ballong gilang kinia na ka pinda ukris jisu be karku kardo yangi pensle yangi penkantang yangi bangindup sngoto shai kadar ya ka jingkot jame kamdam ek men siam janga jimmane uble ha ka jingim jongi enyaro ya utrai jisu Chris tongin yang tongin plai ka jingait ka jong ngangait how blay pabren bor paro unang tao ka balik bat ka kindaw bat how jisu Christ kud marwe jongu utrai jongi yaw bela pun men sim Bakhuid yaw bela kana ka Maria te sodi yaw bela shalabin popondios Pilatus la sanar pna yawu la yab la tep yawu la khiyasha ki baya haga sngi ka balai la mi pan ki baya bela kiu shabene ushak shagamon blay upa baden bor baro nang daw in wan pat ben bishari ki bayim bat ki bayam ngangit ho men sim Bakhuid ha ka balang Catholic Bakhuid ha ka jingya sila ki rikoid ha ka jingmap yaki pop ha ka jimmi pat ka do da ka jingim bam chikut amen Laispa and Refuta. Laispa and Refuta. to ya duai ko himen ko para ba ka jinkinia janga ba jampi kallang ka ba pniang phone how blay upa ba dan bor ba ro So try and
Kajimandai ni Bagalan Chumba. Ni penbena bamelong ubapela ko try haka Clara Bakhuid ka Taïew ban ni karpadrit yeme ubakrau bor bakumba ki hok ki sort jangka kelalong ki ba mesngo hun kumdaru ka jingshakri bade hok jangi kalong ka ba pinsabha hakama jame dau Chris utrai jangim. Amen. Utrai undon rengka bat pim token tiu yala ki donut tongin aingu ya utrai ublay jangim da shisha kalong kabashong hok bat kabade kadeti jangi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrat koppa Bakhuid ko blay badan bor bat bam jikut namar haki rikoin kibala pingandang yalade hau Chris Nagabinda ka hima bening kalong kabade hok ban yoro ya ka jing suma sukher baperla jame da ka ba me kot biang ya ka jinglom brio sha ka jingku iten rai janga but me ver ya ka ban mad hangne haperte ya ka jingai ya ke ba enyo ha ka perte batimai but kumda rengat bat ka kinhorn jang yangel bat ki rikoid nia ro yame bat ni pen bana kalem sangem. Bakhuid, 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 utrai. Usim dan baru menyimba. Lengkap bertegi arwaya. Kajingnya roh sana. Oh sana syadrong tam. Pada ha kanega por ka bakantang tongin ang IT yalade shau jizu ka jing IT pura ka jimmane ba shisha ha ka ba IT ya kamen CM jangi ya ka jingim jangi bangin duai na do ka donun baga bor jung men CM Bakhuid ban man khyar halo jangi pawin pen gantang yangi un perlang yangi ki kun ba shisha jungu Chris da shisha melong Bakhuid ka trai ka temei jang ka jing Kuwait barom Namar katangi karpadia me to penkuit pengandang ya kini ke jing tarwa jangi da ka ba pa ya men sim jame kum ga umjer halo jangi bakin kalalong yangi kamet bargas nam jangu trai jangi o Jesus Christ haka por bala dino yavu badala ka mons ngabha ula pidiyang ya ka jing shashitam Ula shim ya upu, badang kabaingu yame, ula kidia yawu, badulai halake sinran uom. Tu shim bato bam nakane pi baro, namar kane kalong ka medjanga, ya kabainaiti, naga benda jumpim. Hagaju ki rukamendal alaya bam ula shimya ka kuri bada ka baingo biang yame ula ayaka halage senran u ong tu shim bat di na kane pi baro nemar kane kalonga kuri janga snam janga jutam batimai bad bam jukud yakaben pen mi naga benda jumpi panaga benda ki babon naga benda ka jimmap iki pop tole yakane ban kan mau yangam Kusnam bakardor jangu Chris to pen kuid yangi pen kuid yangi men siam hadim pen kuid pen kiai ki bapang ki bashitam baro yada yangi na obamen naki klam
Kajimaya Jonka Jinget. Kata sing bagi mamyuleruku Bani dinakane kakuri Ipen braka jinyap jong mekotrai Takadu Namar kata, ngi ke bapin menda ya ka jingya bad ka jimmi pa jangu, ngi tarwa hame ko trayo pu janga jingim, bad ya ka kuri janga jim penim, ngi dai ngwaidem, namar mela nyu yangi ke babit, ben yang hakama jamme bad ban shakriya me, da ka bas ngi veret ngi karpad yame, bangi ke bayo binda hakamet bad ka snamu kris, ngin long ke bela pinyat lekaway, da umensi im Bakhuid. Takin mau ko traya ka balang jamme, Kabala priyang hasatala ka parte, bato penjana ya kaha ka jingir, rengkat badulio uppa Bakhuid jangi, uvil bad ubishab jangi, bad bahar ke lingdo bad kiriniam. Takin maulam ro, ya ki himmen ki para, shinrang bad kinte, ki bala yutia da ka bakarman ya ka jimmi pa, bad ya bahar ki bala kalatno ha ka jingis ne jamme, topdiang ya ki isha ka jingshay ka kama jamme. To isne yangi bahar yangi karpad yame, barengkat bad ka Maria teiso di Bakhuid ka kami jangoble, ujaso Bakhuid kurim janga. Ki apostol Bakhuid, ka Clara Bakhuid, Francis Disease Bakhuid, but baru ki rikuid ki balapen sobaya me pateng la pateng. Ngilong ki babit benyo bindale maga jingim bam jikur, but bangini ro but pindon burom me da ukun jamme u Jesu Christ. Dawu lembadu but hawu, kalong hamayu blayu pa badan bor. Haga jingalang kawe junga mense em Bakhuid, baro kaburam bat ke jingaro, junam la junam. Amen. Ko himmen ko para, tongin duwai kumbau Jisu lahi kai yangi nangabinda bahara ke jingdon kam jangi, ngi duwai bau Jisu in penyajan yangi, pangiru ngilaban ay tilut yalade kum ke jing mane ya u man ka kelip mat kopa jangim baha bening ka longa Bakhuid ka teng jame kanwan ka hima jame ka longa mon jame ha kindo kum baha bening to ay yangi minda ka jimbam jangi ka bahala kasngi badamap yangi kering kang jangi kum bangiru ngi map ka beles niyo yangi padwa delam yangi shaga jimban shoy ndray ta plait yangi na ka basiniyo top light yangi ngi karpat ko try na ka jing siniyo baro Haga jing spoon jamme to hai jing suk jing sign haga sngi jangi. Knamba daga jing arab ka jing isne jamme. Ngi light bara bo na ka pop ban ngi yo jing da na ka jing jin jar barra. Kadba ngi da ngap khime lendi haga jing garmen Bakhuid. But ka jing wan pa jung nong penim jangi u Jesu Christ. Kotrai Jesu Christ me ubela ong haki apostol jamme ki ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe di ki pop jangi henra ya jingai janga balang jamme bad ha ka jing spoon jamme tai ha ka ya ka jingsuk bad ka jingat li kawai kat kum ga mon jamme mame ubai im bad basansha junam la junam ka jingsuk trai kandon barabo renka bat pim dab da ka jingi do Kristo ngini ai markelia Kukun lambra dume, megi pa perten, usau semeyani. Kukun lambra dume, megi pa perten, usau Hakami ukun lambro jango bale. Hakami bakit na ka pop janga parte. So kito ki bala kosh ka jingawai jango ukun lambro.
same jangi kan saki kamet prasnam jang Christ kan de shaka jingin pan shaka. Trai Jesu Sngi mengi roya mengi mane me namarba melawan kapoka donur kamen siam jangi me pen kadang ya gajing trang jang kamen siam jangi lemba kamet batas nam jame karko kardo yangi ko Jesu pen biang yangi pen goy pen kya yangi maganegas ngi buram janga Clara Bakhuid irap yangi ro pen tilli yalade pen brattilli yalade
Syaga jing shania ba pura hame ko jisu. Pangindop la ban kindiu buram yame. Haman lagi kam gi jam. Karko bat pen goy ben kia. Yagi ba pangi ba shitong. Ke ba duai hagane ka mas bakoi. Ke ba shimenda hagane ka mas online. Kertai ke ba ro. Ke ba tiap pang. Ke ba mlayai. Ke ba don ka jimbang ka ba jor. Tai ke ba ro. Tai ke ru ke ba don haki hospital. Pen goy ben kia yaki. Le kambala halo jangi vai pai vai. Daga jingir spon jame. Shimdi pura yagi ko jisu. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. I boring ego, Jesus, I boring ego, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagin duwai, yagajing duwai, jubilee. Koppa uba happening. To ai bagajing 8, bamela ai hangi. How kun jameu Jesus Christ, o himen jangi. But hak tili ding janga jingir spoon. Kan kalang haki donur jangi, daw men siyam bakui. Kan kersiv biang hangi, yaga jing karmen bala kerku. Naga binda ka jingwan janga hima jame. To ahai baka jinga e jame, kan pin kerlah dur yangi, shaki nong lur lingka, bam ju shong tai. Ben bet igi sembai janga gospel. To ahai baki to isembai, kin pin kerlah dur na shapo. Yaga jait ben riu bad yaga perte mariang barok away. Haga jinkumi linti batikana. Yabanem batimai, baga perte batimai. Haba enda yagi bojungu bammen la wingno. Kaburom jame kan ting shine junam. To ai baga jingai janga jubilee kan kersiu biang hangi ke pilgrim janga jinkermen. Yaga jingang nud yagi tia jingkan show happening. Hai baga taga ju ga jinga e kan pin sapriang yaga jinkumen bad jingsuk jangunong sius pa jangi. Satala kaparte, shame ko blazongi, balakar junam, kalonga buram, pargajinga ro junam, amen. Kopa jangim, bahabaning kalonga bakui kerten jame. Kanwan ka hima jame, kalonga mon jame, hakindaw kumbahabani. Tuay yang imindaga jimbam jangi kabahala kasmi. Batamap ingi kringkang jangi. Kumbangirong imap yung belisni yangi. Badwatelam ingi shaga jimban shoy, and rate up a light ingi nakabasniyo, amen. Kublai komaria, kabadap taga jingae, utrai dun bet pa lakar kuya panap tankinde, balakar kuya usopo jom pao jisu. Komaria bakui komijong uble, tuaina binda jongi kinom pop, minda da kaporga jingiap jongi amen. Kaburam, kaupab da kun badamin sim bakuid, kumba kalalang kapamin Nyngkong, kumchuminda barabot jinom la jinom amen. Tongin ya duai. Yenda la pen kalain yangi da ka jingyo binda hagane ka jinga e jimble ngi karpat ko trai ko ble jangi bamangi ki bakit hala kamet ya ka jingya pu jisu ngilla da ka babut ya ka nuksa janga klara bakhuid banyale tenge ban kso tang hame marwai dau Chris utrai jangim utrai undon rengka but pim play badan bor badan karkuy upa baru kon baru men sim bakuy ya lesuk ban pen bana ka kubar babha jung utrai daga jingim ka jampi yesus Laispa atutra. Delang yang ikut try, delang yang
Petra Jesus Christ.